yang sebuah akan bersai kindiat tapi ipai ba ngam sa ngam ju kham thebut ngam ong ngam thebut re ngam ju kham thebut nei na marba haba ki candidate ni badon tang kibri ki bapedan kam pisah for election ngam thet lebar ngatet begitu ki bapedan kam pisah for election la don mano pa be tingkai ki nalendet but anda kira job election ngatet begitu kinom tray na kabenta jami kintray na kabenta gitu ki bagasian pisah ki baleng ong ipi kata lebar benahari ni anda la job ka MLA election kidon ki ba job na ka FPDF kidon ki ba job na ka Congress berkiwi-kiwi ki parti jong kumlo ni let sa ka NPP na mar na kabenta jong pai ba hindi ong ipi berkata tip sai hiru om ba kiwan berkeli na pi ki ba thep ki ba jit ki hatungan le no sa NPP ikhlam kali kikeli na gitu kini dah he ki jogi berkata tip na ka way conspiracy kita kini dah jogi kidehi kontraktor dalam na kabenta ka jing ha jing yat jong kino kasan jogi ikan hi sa kawai pat kapula sa party barong ipi balai ngam ju kham theput lala don i candidate ki bat pendangkam da kapisa ka por election ka lomba ngam tep go nesi ka to kapisa ka baki pendangkam ka por election ka dei penban kapisa ka benda ya kari bagajat dendre bejongi kata kare ka ba ya social thing eh bar mena ka ni ka NDC election ka no ipi iway candidate na ka party ki jongi ila yetho yang ayong bakum ni ila don kini diberi pada Assam di belawan banyak keren dari iom kat no piran kam pisah na kabentakan dengan MDC election om yang yera ya jingkasan pisah ya pi dia anda kira job sobha sapek lem sayarap lem ya kikam di jom kata ketika ba kita diberi kiwan ban keren kita jadi dia tak parti jom iom ba ngangam lekam ya pisah ka jom pi ngangat kay na kabenta dari ban kita jadi kata kaya kabang nasyati malomba ito kiba ay pisah ka jopi hintip nangno kigo ya kato pisah bat lalapi sim ya to pisah long perban kumabenda ya ki khon ki jopi long kumabenda ya ka jala ka jongi saki wei pat kibriu kiba na bar ka jala na de wat kiba nang ni ka jala ka jongi kiba ap pi khang ta kumlo ya ka ban yo kan kuruk ya ka spa ka phogu jongi wat ta gilinti kibom de henry minta ki ong pa kumlo ubam ju thap pon nong ipi unwan berpan ya ka jingka syang nong ipi nado kami ka voice of the people party hausnem arajar arpulan hausnem arajar arpusa hausnem arajar arpusan ngadalet pantep ya ka vote ka janga da ka jing sos kem bada ka mensem ka bangak men na magla yo pantep ya ka vote hator ka nongrin kata ka long ka nongrin mangiji ya ki beriu ba ya hagalinti ka dali ya nong ipi lala ka voice of the people party kamdan lala dontang kinong jene election pa pendon kam da kapisa ka por election ngano ipi nang ni sakpat ko kanang tebu ni katanan kren dar basa na dala gitu gi ba ba kumnongan panbut habang am tebu no ipi lala dai tangkum gitu gi kertong gi bagi syan bagi ngano tebu ni nang ni sakpat katakan kanong ren henry habang imi na ka voice of the people party imi halor kata kanong ren ya kabang inyele election da kalinti ka bakut inyele da kalinti jokat cingte preu teplay ngasos kem ya kabangan guanpan ya ka jingkasan di jopi omtang na kabenta ka jonga henry na kabenta ka nomrem joka voice of the people party omtang na kabenta ka jingjok ka henry ka jingjok jong kata ka jingi jingai jong ka voice of the people party ka balong ban penempat ya gani ka kajat di jongi ban pemapat ya gani ka kajat di jongi batan pendaladur ya gani ka jala ka beki ka jongi kata ka dei ka nomrem ka bangawan city ya kan pan ya ka jingkasan ka jongpi sasi simpat akan digabai election.